Kasam si spar pu ar ga khat ban reu ka ong. To duwai na ka banta ka jingsuk ka Jerusalem ki ba iet ya pa kin roi. Bun ki breu ki sungu thu ban shu duwai bet bakan wan ka jingsuk ha Jerusalem. Kasam si spar pu ar ga khat ban reu ka ong. To duwai na ka banta ka jingsuk ka Jerusalem ki ba iet ya pa kin roi. Bun ki breu ki su thu baklai ka ne ki ong mangin duwai bakan wan ka jingsuk ha Jerusalem. Namar ka Jerusalem hi de ka jaka kaba yakhi bat kaba yakulmar bet nadu mensyua hadu menta. Nadu kapor ba ke Israel kaladu ia kene ke jaka ngi ke Jerusalem ke jaka jongga jingi penki ke jaka jongga jingi kulmar ke jaka kabalong shisha kum kata ka khuri ka pensat lengwit ba utau mau bakhia naga benta kiri jong ka perthai ke Jerusalem kalong kum kata ka nongba ka bankhia ya kiri jong ka perthai yaki nong sensyar jongka tedeng ta ngiha banduai ya kata ka jingsuk jong ka Jerusalem namar ka Jerusalem ke jaka ka bakulmar ka jaka ka bamdan jingsuk ngipet menta ho ka Jerusalem ka hap hagata ka international zone ko mga ong yapi East Jerusalem at ka West Jerusalem menta ka Amerika kala declare ya ka Jerusalem kum kata ka capital jong ki Israel bat kal nang pankhi bangi ki thama hagini ki sngi por ki balalet no bat ki thamaru ki nang mi shu kampat don ka jingsuk kampat don ka solution nakabanta ka Jerusalem tadeng tangin duai ya ka jingsuk ka Jerusalem ndai bakan wan ka jingsuk henrei bakin pediang ya usim ka jingsuk namar baki kala kentat ya usim ka jingsuk kaktin jumlai ka ang ba ujing syai ulawan halaki jong henrei kila kentat no ya ladangi puli ya ka gospel uyanes kalong meningkong ka khat ka khatway ka anggum ni kaktin ka jong blai ulawan syaki ki laki jong bat kita ki badai laki jong kim shim la pediang ya ulawan syalaki jong namba kita ki kentat ya badeng ta ba ujisuru hagapor ka ba usyakri hagapor ka ba udan ha Jerusalem uongi kini ki kentien Jerusalem ka ba penyap no ikinoi thu lupa ka balen thamau ru ya ki bala pha ha pha kanu sien ngalamon ban kedup ya ki khon jong pha kumbaga siar ka kedup ya laki khon hapo ki thap niang jongka pite phimman hakmi ya ka ying jong phala ino ying ja ya phi ban nga ong ya phi phinomio ya nga tan anda phin ong long bala kerkhu yau tau bawan haga kerteng ka jong trai tadeng ta ka Jerusalem ka de jakai ka ba utrai ukwa ban kedup ukwa shisha ban penim ya ka kumba ka siar ka kedup ya ki khon haga thap niang ban ya da ya ka henrei kita ki khon kem kwa ban don hapo ka jingka hapo kita ki thap niang jong utrai ktinga jong blai ka ong bun tap ime da ki thap niang ba po ki sner ki jo unyori henry ka Jerusalem kam kwa ban ri ujisu ong ka Jerusalem ong da yam na ka banta jong pa Jerusalem ki ba peniap ki no thul pa bu dalan thamau ru ya ki ba pai ba ujisu uyam da Jerusalem uyam nam da ka Jerusalem balai baka Jerusalem ka kentat yau ta usim jong ka jingsuk baka kentat yau Jesus Christ badeng ta baka ktin ka jong blai ki yathu yangi baka Jerusalem hadu menta kadon shabar nagata ka thap niang ka jong trai naga thap niang jong usim ka jingsuk tadeng ta kadon tang ka jing kulmar kadon tang ka jing peniap kadon bait tang kita ki jing khi hapo jong ka bat hang ni ka ktin ka jong blai ki yathu yangi namar bakala kentat usim ka jingsuk kumta ka jingsuk kamdan badeng ta kadon bait ka jing ele hadu menta bat ka ktin ka jong blai ki yathu yangi namar baka kentat no yau ni usim ka jingsuk haga por ka jong marat klaus Zakaria kalenong ka ba khatlai ka yathu bat ka ongkom ni to khi ko wait lam persya yunong aplang brot jonga bat persya ya to briu ubalong ulok jonga ong utrai kipat tu pom yunong aplang brot tien pensakmai ki lang brot tingan pen pai ya laki kti haki berit tikan jah kari baro ong utrai ka ba arbenta haka kin du no bat kin yap no hanrei shibenta an pensa ya ka tingan ya lam ya kata ka shibenta lengba ya ka ding bat ngan pen khot ya ki kumba pen khot ya ka rupa bat ngan prang ya ki kumba prang ya ka ksiar kin ya khot ya ka kerteng jonga bat ngan shashkori ki ngangan ong ulong upat ba jonga kiru kin ong utrai ulong ublei jonga tadeng ta hadu bagan da poi ka por ka jong marat klau
kin sa sya peniap na kita ki lai benta ar benta kin sa sya peniap bakin sa astang si benta bat ya kita ki si benta utra un prang ki kum prang ka ding bo un pen khoj ya ki bat haduk bakin da itu kum bo Jisu ong long bala kerku yu ta bo wan ha ka kerteng ke jong tra haduk bakin da pediang yu Jesus Christ ka jingsuk kan sawan ha Jerusalem bat fin pait na do mendai ka Jerusalem ka de ka jaka ka ba peniap ru ya kita ki nong yithu lupa jong ka Kababal kia thu ingi dangi pule ar Khronikl. Kel nong ba ar husau ka dekot ka ba ar ter ka ong. Tiu mun sium bleu lawan hu Zakaria u kon u Jehoiada lingdo. Tiu la yeng halor upat ba bat ula ong haki kumniu ong utrai u blei piringkang i ka hukum utrai bat pimla ban man bah. Namar bau kila kentat utrai uru ula kentat ya pi. Te kila ya shed u bat kila len thamau ya u. Da ka hukum usim ha ka pelau ka yeng utrai ka ba mut i ha ba uwan u Zakaria ban ya lap ya kata ka jingsha namar kila kentat ya ka hukum jong tra gini ki briu ki da bitar bar ki da len thamau no ba ki da penyap no sendan ya u Zakaria om tang u Zakaria ka khin ka jong blai ki thu bau tau de u Uraya ya ka ba kiru kila penyap ka khin ka jong blai ki thu ingi no Jeremiah ka nong ka ba arpon riu ka ong kum ni ka dekot ka ba arpo ter ka ong baladon u briu ya u balai thu lupa ha kerteng utrai u Uraya u Khon u Shemaya u nong keret Jerim. Baru lai thu persya lupa ya kesnong persya ya negeri kum kektien u Jeremiah baro. Tiha ba usim bat ki riu klan je u baro, bat ki rangba je u baro kile asngau kektien je u usim ulo persyang ban peniap yu. Henry haba u Uraya ulo asngau ya kata ulo shep tieng bo ulo pet yap. Baru ulo lech Egypt. Baru usim ulo pa briu si Egypt kata yu Elnathan u Khon u Akbar bat ki briu lembat u sha Egypt. Bat kilawan lam no Uraya na Egypt bat kilawan lam yu Shausim Jehoiakim u bala peniap ya u da ka white lam bat la bread ya ka met yap jang u haki jingtap ki riupo u Uraya ru ula syak peniap namar Ukraine ya ka ktien ka jong blai tading ta om tang u Zakaria om tang u Uraya Henry ki la peniap no wat ya u Yohanes unong penbaptis u de unong ya thu la pa ki peniap no ya uru tading tau Jisu ang Jerusalem uyam nam ta Jerusalem boong nga rakwa e ban kudup yapan re pajingai na nga tading ta hakapor ka ba ki peniap yu Jisu ru haka jing siya upilat umkwa ban peniap men re namar baki kwa e ban peniap yu Jisu hadu ba upilat uthetno lo jong kiti ba kini ki ong kumno tu nya pe ya ktin ke jong blai Mathaios long ba arpu nyo ka dekat ka arpusan ka ong ki briu baro kili thu bekil ong ru tu kasnam jong kan long halor jongi bar halor ki khon jongi upilat umkwa ban peniap hanre kini ki ong to ai ba kata kasnam ka jong u kan long halor jongi ba halor ki khon ke jongi tading ta ka Jerusalem kam kwa bandon ha ka jing kedup ke jong trai kam kwa ban ri hapo kita kitap niang ke jong u tading ta hadu kini kisngi kadai be ka jaka ka bayale kadai ka jaka ka bayo snam kadai ka jaka jong ka jing snosi ka jaka kabalong kata ka khuri ka penchat langwit ba umau ba khia tading ta kan sapoi kapor ya ka ba utrai unsya ba kini ki sibenta na kita ki ba im kin sya pen perang hau trai haga ta kapor ka jong umrat klau ba deheng ta kin phai shau trai kin yam bat kin linyar ba deheng ta ba on sa pen im yaki namar onam kin tait no iki Israel wala da kila kin tait makna yau Jesus Christ Henry hagata ka sngi anda bala prang yaki kin yam bakin nyar kin sei yu Jisu bakin saong long bala kerku yu ta buan haga kerteng ga jong trai kita ki shibenta kin sa pediang yau Jesus Christ padai hang ta ken baka jingsuk kan sawan ha Jerusalem padai hang ta ka tien ga jong blai ki thu yangi baka Jerusalem hi ka long ga jaka ka baki breu kin yam kin lenyar tat hadu kata ka sngi bakin pediang yau Jesus Christ komunong penem bat kum Messiah jongki tading ta habangi duwai nam ta ka jingsuk ka Jerusalem ngin duwai ba ka Jerusalem kan yo ban pediang yunus im ka jingsuk ubalong u Jesus Christ kan tading ta ngin duwai baki nang yo shishu mentaho ikladon kum balai po hajar ngut kita ki messianic Jews ngin na duwai shishu namar ka gospel kalawan ki Jew ka gospel baki apostle bat ki shakri ki jong blai ki ba kraw ki dai ki ba wan na po Israel bat deheng ta ngin duwai na kabanta ke Israel ngin duwai na kabanta ke jingsuk jong ke Jerusalem bakin yo ban pediang yo Jesus Christ kan ding ta ngin ya duwai kan kapor na kabanta ke Jerusalem kanang bangin long ki bala roy kan
haga ta jinglong men sim ke jongi haga jingim ke jongi hi ke baman la ke sngi kita gi ba iet ya ka kin roi tunginya duai na ka benta ke jingsuk jong ke Jerusalem haga ne ke sngi menta trai ni ke por nga aingo ya me ba ke tin ke jom ke ongin duai nam ta ke jingsuk jong ke Jerusalem ngi duai ba ke nyok pediang ya me u Jesus Christ u balong usim jong ke jingsuk mar klema me kinom yo ya ke jingsuk lano ru bagi duai ya ke jingpenem ya ke Jerusalem ya ke Israel la Balei ba trai ho ko kan rat kila kentat ya me melawan selagi jong re kila kentat ya me ba kila saknar kna ya me ko trai ba try ho ko kunat habaki kila kentat ya me ha kapor ka menshwa ablai nyo posnam la tan marau ki aga ri Babylon ba try ho abaki la kentat ya meru try jisu ho ki haban ya kum kita ki bala sakma da kum bakhat khandai spak snam ba try ho haduk mentah baki kentat ya me ko try ho umrat klau ro try unyok ben penstom ki ba de heng ta ba menyok ben prang ki ablai ba try ngada nget men prang ki kum ba tin je me kong kan prang ya ki kum ba prang ke siar ha gading ba nget ko kunat kin yo ya ke jing penem na mar melakular ablai ya ke jing penem ba try meladap kular ikan naduk mendai naduk ke apartment je ki bo tau di Abraham ngada dua ngada kerku ko try ya ke jingsuk jong ke Jerusalem bakin yo ima usim ke jingsuk bat try ba mengiru ko try ki ba iet ya ka ngin roi ablai ada dua ingin kerku ko konrat ini ki khon ki jome baro bat ya ke Jerusalem bat ke Israel bakin yo ima ko try Jesus bat try oi ka ktin ke jome bo mensim jome unang kren bat try ba ka ktin ke jome ko try kanang pen kalai shibun ba ki mensim ki badon ko konrat hapo Israel try bakin pediang ime bakin yo ime ko panga doa nga aingo ini ke por ke ba kolor hakerteng ke jong Jisu amen bat amen tong ini doa nam ta ke jingsuk jong Jerusalem bakin yo pediang yus im ke jingsuk utrain nang kerku unang ai bor ngilang baro keblesibun amen.